Te ka burom bad ka jingnguh ka long sha U Blei uba la pynlah pat sa shisien ba ngan wan sha phi ïa ka ban kren ïa ka ktien jong U Blei. Te nga ai khublei ïa phi uwei pa uwei ki subscribers ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Te ka bynta ba ngan wanrah sha phi ha kane ka por ka long: Wat nym duh ïa ka bneng tang na ka bynta kiwei. Bun bah ki briew kiban duh ïa ka bneng tang na ka bynta kiwei. Ngin sa ïa peit shakhmat kumno kata ka lah ban long. Da kaba ïa peit ïa kane kan ïarap ïa ngi kumno ba ngi dei ban leh ban ym duh ïa ka bneng. Shuwa ban ïa ïaid shaphrang ngin ïa peit shaphang ka bneng. Ka bneng ka dei kata ka jaka ba U Jisu u la pynkhreh na ka bynta jong ki bangeit, ha kaba hangta ngin im junom la junom bad U Trai. Ha kaba hangta yn ym don jingpang jingshitom, yn ym don jingsngewsih jingkhuslai, yn ym don jingthngan bad jingsliang shuh, hynrei tang ka jingsuk bad ka jingkmen bymjukut. Ngin ïa phai biang sha katei ka phang: Wat nym duh ïa ka bneng tang na ka bynta kiwei. Kaba nyngkong ngin ïa peit ha kane ka por ka long don kiban duh ïa ka bneng namar jong kiwei. Don ki briew haba la ïasyllok ïa ki ba ki dei ban ngeit ban pdiang ïa U Jisu, ki ong, o, kam myntoi ban ngeit. Ki ong namar utei ne katei kiba la ngeit, kiba la long Khristan ruh ki dang long kumta kumta, ki dang leh kumta kumta. Kumta kim treh ban ngeit namar ba ki peit ïa kiwei. Don ruh ki briew kiba la dei ban pynbaptis noh, hynrei kim treh ban pynbaptis namar ki ong, o, utei ne katei kiba la dep pynbaptis ruh ki dang im kumta kumta, ki dang bam dang dih kumta kumta ter ter. Kumta kim treh ban pynbaptis. Nga ong ïa phi, lada phi don ïa kata ka jinglong, khlem pep phi lah ban duh ïa ka bneng. Ha ka jingshisha ngi la dei ban ong, o, uto u la long Khristan, u la ngeit, la pynbaptis, u long kumto, nga te ngan ym long kumto, hynrei ngan im khuid, ngan im hok bad ngan shakri ïa U Trai haduh ba U Trai un wan. Kata ka dei ka lynti kaba dei. Bad haba ngi leh kumta, ngin ym duh ïa ka bneng. Haleluya. Wat ai ba ka jingleh jong kiwei kan pynduh bneng ïa phi. Kata ka dei kaba ngi donkam ban pyrkhat bad ban sngewthuh. Kaba ar, don kiban duh ïa ka bneng namar ki paralok. Don ruh ki briew namar ba la ïaieit paralok palat bad no bad no. Kumta lada ita i paralok im treh ban ngeit, im treh ban leit jingïaseng, ki ruh kin ïaleh lang kumta. Lada u paralok ne ka paralok jong ki ka tlot, ki ruh kin leh tlot lang. Ong ïa phi, kata ka long kaba bakla shibun. Hooid, ngi lah ban ïaieit, ngi lah ban ïalong paralok, hynrei ha kaba ïadei bad ka bneng, lada ki leh bym suidñiew, ngi hap ban ïeh ïa ki ha kata ka jinglong bad ïa lade ban ïaid shaphrang. Haleluya. Ngan ai ïa phi ka nuksa na ki san ngut ki theisotti bastad. La thoh ha ka Gospel jong u Mathaios 25 lynnong, dkhot ba nyngkong haduh 13. La ong ba kine ki san ngut ki theisotti bastad ki ïalong paralok bad san ngut ki theisotti babieit. Ki ïashong lang, ki ïathiah lang, ki ïaim lang. Hynrei ha ka por ba wan u nongleit kurim, uba long ka dur jong U Jisu Khrist, kine ki theisotti bastad ki mareh beit bak ban leit tan ïa u nongleit kurim. Kim shym la ap lang, kim shym la ong ha kita ki theisotti babieit, o, khie leit thied umphniang shuwa, ngin ïa ap haduh ban da wan ma phi, bad kumta ter ter. Kim shym la ong kumta. Hynrei ki la mareh bad ki la ïeng joit ban leit tan ïa uta u nongleit kurim, uba long ka dur jong U Jisu Khrist ha kata ka sngi ba un wan. Nga ngeit lada kin leh kumta, lada kin ap ïa kita ki theisotti babieit, kin duh ban ïashem bad u nongleit kurim ba long U Trai Jisu. Hynrei ki la ïehnoh ïa ki hangta bad ki la leit la ka jong ka lynti. Ka jinghikai ka long, ai kane kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi. Lada don mano mano ba leh bym suidñiew, phi hap ban ïeh ïa ki hangta bad ban ïaid shaphrang khnang ban ym duh ïa ka bneng. Kam pher la ki long ki paralok kiba ïeit kiba thon jong phi, phi ïathiah lang, phi ïashong lang, phi ïaim lang, phi ïasah lang. Hynrei lada ki leh bym suidñiew kiba dei bad ka jingshakri ïa U Trai ha kaba ïadei bad ka jingpynim, ha kaba ïadei bad ka bneng. Phi hap ïa ka ban ïeh ïa ki ha kata ka jinglong bym suidñiew jong ki, bad lada phi hap ban ïaid shaphrang khnang ba phin ym duh ïa ka bneng. Nangta kaba lai ngin ïa peit, don ki ban duh ïa ka bneng namar ka tnga ne u tnga. Bun ki briew ki ban duh ïa ka bneng tang namar jong u tnga ne ka tnga. O, namar ba ka tnga kam treh leit jingïaseng, kam treh ban shakri ïa U Trai, kumta nga ruh ngan leh lang kumjuh. O, namar ba u tnga um treh ban ngeit, um treh ban leit jingïaseng, bad um treh ban shakri ïa U Blei, kumta nga ruh kum ka tnga ngan leh lang kumjuh. Lada ngi leh kumta khlem artatien ngin duh ïa ka bneng. Hooid, ngin ïa ïeit, ngin ïa long kawei ha ka doh. Hynrei ha kaba ïadei bad ka bneng ka long shimet shimet. Ha ka sngi bishar haba yn bishar ïa uwei pa uwei, uwei pa uwei u hap ban ïeng hangta ha khmat ka khet bishar, shimet shimet u hap ban ai jingkheiñ. Sa pule na ka shithi u Paul sha ki nong Korinth, shithi kaba ar sha ki nong Korinth, lynnong ba 5 dkhot ba 10, ki ïathuh ïa kane ka bynta. Hooid, ka long kaba donkam ba ngin ïa kren, ngin pyni ba ngin ïa shakri lang ïa U Trai, shi tnga, shi ïing, shi sem. Hynrei lada kim treh, ngi hap ban ïaid shaphrang. Ngan ai ïa phi ka nuksa na ka jingim jong u Lot. U Lot ha ka por ba ki la mih noh na ka shnong Sodom ban leit sha kata ka shnong Soar. Ha ka por ba U Blei u mut ban pynjot noh ïa ka Sodom bad ka Gomora da kaba un thang noh ïa ka da ka ding bad u kyndok. Ïa kaba la thoh kitab Genesis ka lynnong ba 19 dkhot ba nyngkong haduh 29. Ngi ïohi hangto haba u Lot, ka tnga bad ki khun jong ki ki la mih noh na Sodom ha kata ka jingïaid lynti ban leit shapoh Soar. La ong ba ynda la poi ha shiteng jong ka lynti, ka tnga jong u Lot ka la khmih kyrtiang dien, ong ka ktien jong U Blei. Ha kaba u angel jong U Trai la ong, wat nym khmih kyrtiang dien, mareh beit shapoh Soar. Hynrei ka tnga jong u Lot ka la khmih kyrtiang dien. Bad kumta namar ba ka la khmih kyrtiang dien, ka la kylla long ka paia mawmluh, ong ka ktien jong U Blei. Kam shym la ïoh lait im na kata ka jingpynjot ka jong U Blei. Bad lada ngi peit pat shaphang u Lot ha kane ka por, ngi ïohi ba u Lot um shym la ong satia, o ngan ap lang shuwa ïa ka tnga. Hynrei em, um shym la ap. U la mareh shaphrang haduh ba un da poi sha Soar bad u la ïoh lait im na kata ka jingpynjot jong ka ding. Kane ruh ka long kaba donkam na bynta jong ngi. Hooid, ngi donkam ban ïeit ïa la ka tnga, ngi donkam ban ïeit ïa la u tnga. Hynrei lada kim treh ban leit sha bneng, lada ki leh kynriang, lada ki phai dien, phi hap ban ïaid marwei tang ban ym duh ïa ka bneng. Ai kane kan long ka jinghikai na bynta jong ngi. To ngin ym duh ïa ka bneng tang na ka bynta kiwei, tang na ka bynta ki paralok, tang na ka bynta ka tnga ne u tnga ne mano mano. Hynrei to ngin shakri hok ïa U Trai. To ngin ïaineh ban bud ïa u haduh kaba kut, khlem da peit ïano ïano, hynrei ban peit beit sha U Trai, sha kata ka thong kaba U Trai u la khot ïa ngi. Kumta ngin sa ïoh ïa kata ka bneng kaba U Jisu u la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Kata ka jaka jong ka jingsuk bad ka jingkmen junom la junom. Bad nga ngeit kane ka la long ka jinghikai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Bad nga duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi kiba ïohsngew ïa kane ka khubor, bad U Blei un pynlah ïa phi ba phin mareh ïa kane ka jingmareh thong haduh ba phin da ïoh ïa ka bneng ha ka jingim jong phi. Khlem da peit ïa ki briew, hynrei peit beit sha uta uba la khot ïa phi. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.